kum ka wei ka sen ka ban bia train nam ta ka bha ka met ki parada bal bro om dei tang ki tourist taxi ngi kan thup lang ya bro hai ki kali kamai te ko ngi seng ka long be ba ngi la le ya kan du ki department tourism department ngi le kan du ki minister nga trai pi le ya ka ki bang la dep ki hashwa mo te kari be tang ka thong ka jongi ka long ba ngi demand la ngi ka pat ka sarkar bakan khang noi ki tourist spot bam dei shu ban pha de kali ban bar jong state jongi ka dei ka kamram bat ka duty ka jongi ka bangi ni hi ki try khasi mo ki local taxi ki badai nang ni ka jalla jongi kong ki tourist taxi ki local taxi ki dei ki kali kamai hi baro ka dei ka kamram jongi ban yalam ni kita ki nong jong akai sha kita ki spot ki jongi nim sim ong ba khang no ya baro ko wi ka Meghalaya nam sha shu ya ka tourist taxi Assam nakawai ka ski nakawai ka snem nakawai ka banai ka jing e sudah ngidan ka jing e ka bangidan ka long ba wat menta marsen ngintang su cross ya ka joroban ngila long kum knai ma ngi ki driver taxi nang ni ngila long kum knai nama bahang thi ladangi kum penhiar bakla passenger ru kumbang ong pi i bakla penhiar hapok ka thain ke badi hapok Assam hi ke border Assam la ni hapok ke Gauhati bro ko wei la ni hapok airport kilenti bari chate i bakla penhiar Assam bakla penhiar ya ka i gitu i passenger jungi hakano nu jaka badi hapok Assam em kamut ni pulet lawan sondur ke chalan ke langat be arajar mo don yo le si don baong bang tu presiden lakan kaju nama kat kum gejing keli bepi keli na kaliang jong pi bak kemen ngahaban pensyai kata kajing kajungi ki kitip ban sosun yo le si na kaliang ke government kila sosun na kaliang kondrat sama chief minister la sosun ya kata kajing sha be jeng sha bakim yo lat wa bani sora mene kajing le jong ki HNYF yo kala don kum kata kajing sosun na le yo la don na kaliang transport minister dan tourism minister la jau mat lu ngamla bantip ya kata ngami tamang asuong lomsom hang ni ba sosun ru yangi kinong Shillong ki tribal hi bani na Shillong ki beli kamai Gauhati nama kajing kalong baik kum ni ladangi lek ban le airport ru ngi shoe drop ngi mio ban tap passenger ladangi lek le pok ki railway station ki bade pok Kamakya lani pok Paltan Bazar railway station ladangi lek hang tu ke bajai ngi ba kermen kalong ba ladangi penha passenger hang tu ngi lawan pai ladangi mdan passenger ngi haban si pok railway station si spa tengka ka bai parking ladangi tap passenger ngi hap si spa tengka kat ba ha airport pada kerja kumno ladangi rung hapok ladangi palat ya ka por 10 minit ngi don ngi mdan passenger ru si spa san pau tengka hapok ka 10 minit ladangi mi kemut ngi sa pan be ngi la sa simbai parking be si spa san pau tengka kat ba ukali ml kali kasi jongi ubalik ban kamai si airport dep penha passenger tu ulah ban mi nan tu ka airport ban nye be itu por 10 minit hapok kendai minit ban yo ban mi lani hapok san minit ban yo ban mi nan ka airport ba yo ngi sa pan ke si spa san pau nama ka jing jongi kalong bai ladangi lek sepok Assam ki dalal ki lek kumno ladaki passenger makana ngi na airport nan pok railway station ladai ka dor 100,000 tengka ar ki mai marshiteng bai ki driver kali hi gimana pok Assam ki lek kata ka dor ba kermen te kata ka jing susi hato ya kani ka jing sha lek jungi don ma na kaliang ka sarkar ban isen yangi mdan hadu mentam yang pa yosngo ban ang batongi ni perkhat lem nam tau pardok persnam unong nya kali jungi mdan re ne pi om ne mdan rekum kata te ka jing kalong baik bangi ngi man ka ngi sa ban jing baik ngin yang khana pararu lada ngi thok lan ki ongumno lada ngi yang Paltan Bazar lada mi ko ban thok lan exodo ne to line ne dega shua bandung hapo parking exodo lada de passenger lai spa san pau hapo railway hapo ki Paltan Bazar lani khana para kita baik si spa tingka ka dei baik ka bailan shua bangin rung ngin thok lan si spa tingka baik lada ong baik kumne आप 100 नहीं देगा लाइन नहीं देगा आप जाओ तुरंत जाओ इधर में मत आओ wong gumta tapi kita kijing jungi bak kermen te hato na kaliang ka sarkar kala la pelong ne emi kata ka kumja ka umi ka jing ya kenduk lang ban i driver ka i kijing ka sarkar mentangan su pi ka badon hapo ka jelami kali jungi ka dei be kenyang ko ngu jongno yo le si ka don kata pinda da ka da fisosi pisodom pisobitar yang ngaru ngamban si ngahap kali ni fidei kitang kinang nyang ko ngu jongno ki bana bar jong ka jela jongi ngi tourist taxi ki bana jela ka jongi ngi bon ka basong ski ngim juyo hiru ban ket nadu Assam direct seseorang ngim juyo kum kata ka trip
ngimpat ngani thu ipi yo le si ki ong bi no ma ai nuk sa be ka snong so ra na ma kala bon ke ke jingkan tho mane ka seng HMIF te ngi na kalian ka tourist taxi barok hai hi ke ai ka bangi kwa kalong bai ba ngi haman man ka por ba ke don ka tu ki jing sabat ki kali ki bam yo li pai don ki bale on pai na sulong ki bon ki kali ki bam mane ka labat ka HMIF ki pai na sulong ki tourist te halor ka tu meneru ngi ngim don weiru ka di ML uban yo ban rai kita tourist oh li bujli no fi mdan ba ong kata bujli no fi li chata na kalian ki turis ru kili supai bet daga besuk musim ke bagi lasa abe kili bet daga musim besuk ban lipai no selong dan ni lipai no saka jaka ka bagi wan ndai na kalian ngi pat kat kum pejingja ke ban man kasing haman man kasing ka mangala de ban hakini kita yo kini singi ru ong findalai peni i ha pok spot bashi hakawai pakawe spot om duna ki kali banabar jong state jongi ki dei be chis patali ars patali let's say la man posis lais patali ru ki kali hi ki bon banabar kat ba ki ki kali ki bana state jongi kindan kai tang 100% dan ni santali ndrutli kum bang ong ma kalong kum tang ni la de bekran he si ka taru ngim dan jing mentoi e ba ngim khamyo jing mentoi e ban kit i ke terus ki bon jong ka kin kaduna bi prapo persen ni kala duna be yang ki try jela kan ki try bal gi badai na poka state ke jongi ni la duna shibun kata imyo nong khandia tu lada ka government ka don kam haki por election ka bat gi kali jongi ka pen slam ru dia tu ka bill banyo te na ki department prepare tang menin hi nang yo trip il jong ngala syong no kat nuski menin ka dik palai ndai si palai ngarang yo menen naru mending syong ngarang yo trip menen ngayo don uperlok ba bat ke duty badi jong ka piduli ki digi bala syong thai ki nong bateri nong bala syong thai jong piduli ki wan delhi ngayo kata ka trip bani syau bani bu te iban ong hi ba napo goti direct nginyo sa sora la ni syamol nong banyo kum kita ki gas bangin ilam kai ki dang da kali ML hi kam juton karai jong kejing alam taksi kalong ba baru hati penrem ni kata kejing jam ni kesni bat kita ong hidup ba kita sungtu hi ba kadon hi ka hok jong kisang bahalang ban pau ya ka jing ia jong ki kani ka kam le ka bayade bat ka jing ut jing nam jong ki hak bayade bat kani ka kam nya kali ni sungtu ba kumang juang hi bar bor ba lada kani ka kam tourism ka trika ka jelajungi ka syong hok hi ba ki try jela kini kam chua tinrei hape jadi bakan ke transportation ki don cibun ki ai ki ba mla ban pen urlong tang hak sisngi hak ban ya tai ma kum kan uksa mo ka jela jungi kam de ka jela kum ka sikim ko bolong dead end rei jela jungi buan ki wei pat ki ki bri ki ban ki wei ki jela ki ya lemba jangan ni ka jela jungi lan ka sorsilo ti buan cibun ki iru ki bangi hak ban ya keren tang ba ka raim taksi kolong ba ngi kerpat ya kini ki nongnya kali ru bakin wan ya kendu yang ni banyak keren nak pospor banyak beliau jumut nang bagi nuan rakyat solution kan harkat ke jingat freelang joka sarkar di kebaar kolong ba kidon giba pensenguru ba kani ke jingja kami na ke jing bombiang ke sarkar jelajungi lani ke jelajungi ya ke airport ngimdor ke airport bolong ke bombiang ka baki lingsun gila banwana kelengka ri India di kumbakalong hi mentangi sania ha ke airport apo Guwahati ti kumbakalong hi long kalina asam unyo kamay suamu ti kadaw hi ka mangilap kolong ba imat kan ni ka jimbambiang ke airport la jongru kadi ka wei ni ki daw ko ba kontra ai ni ki jing e ti ka jelang taksi kalarai ban tho ya ka memorandum sa ka sarkar ban tentu ning kong ni syap e ban ensure ban protect ya ka interest yang diberi batre yang kam jong rai pertai ban protect ya ka jakpo jongki baar long ban monra ya ka jing syong sup syong san ha ka jela kenang ba kan kam kan ya ni sakman nang ta kata karai ke bangi labu ru ka de ban kentu jurno ya sarkar nomor baya kan ke airport la shu kelas slam palat ndon jubab bati kana ba balai ta giling sun ki bahe gimla ban lan hang ni tingin tho sa sarkar ba ka ba terki amenta ka de ba sarkar ka chimkia ban pun urlong ya kan umroi airport ti kata ka di ka wei karai ka ba ngila simkhiam ta kasngi ban intho ya kan ka memorandum sia chief minister ban da kan hi ka kan hur ngin le ban ra mat ka sarkar nama ka sarkar kan la ban simkhia ya kan kalong ka ba kongsan banang ni sa khamat long kum ka tunat tourism kan plek jumbot ka bidai bat ki wei pat ki jing e jang tourism kum kini ki ba mi mentai
kamtam ha be dei bat ka inu ka sarkar ban ibri ki pat ba sepo ithan ndong di in general bah ka na tourism kan chimkhia ko mikini ikam Como chairman juga Mekra Rural Tourism Cooperative Federation. Nakam sim ka basongkia ngawan hakan ke jelang nakam taban ya kersan lang ban pensngelem ya ka jinge ka banging ya kendu kita ki stakeholders ki sim ya ka benta ban kentiu ya ki kam junga ka pathai haki thain no kendong. Ti ha ka bede bat kanika jingsha pen khang nanti jong ki tourism nin ka sni ngis kutu sai bakatung ka pen paw jong kitu ki kenhuan kalong ba kidon ya ka problem bat ka government tendai ka jingkeli ba ka ba sungul ngo yang kalong balai ken ki pendik pada ya ki turis ki bawan bapi da kata kamun jong kata ka jingkemen ka jing sembah paran pet ya ka itnat jong ka ni ka ri kasi ka jong tika sengau barada dan kanu ka isu ka baki seng balang halaka jong ka rim kidon ban pet ban kami ya ka bahaka bet ka roi ka pa jong ka jaj bundion jong ka jela ide bani kren ya kita ki bol ki bahalol jong ka soka kenang ba kilaban sof ya kanu problem klem kanu ka jinge pade ya ki wipat ki bayaj haklanti ka jintrai kam ka bapan laksi ki jung di na kata-kata ko sebat ong ba ka jingle kum tu ka penlong be yangi ki bakam kum kenelam rada ka ka bangile pade ka kita ya ka songsuk songsangan bat ka pen adatin ya ke babun ki balang bakin wan sakani ka jela ka jongi ka songsuk ka songsangan bat ka sedang ru ha juga pol ban kiu hakane kam jungo ka perti ngo jukini ki all khasi tourist ki ba bai ba namar ba kini ki brio ki spark yo lot bandrung ki kendong ha joka jela chi dai ka rumah ki try video ni berang kembali kita ki brio ki la bandrung balik ki mshim ki kali mai la namar ba ki wan ben Guwahati se kimlan pen hial da fidan ka tai apring jung fi jung ki magla the taxi owners association but ka association ka sam kadang ka understanding the blame la antara kam ka mereka ba kalong ba bon ki bon ngasrai ki long ba ka communication the connectivity ka pula ka boleh ka train kam la on na shalong boleh ka train kam la on shala kala don ka railway line ki bade mun shadu hadu chitri shala ki don ki track hadu mantaru kala don ha shalong ka survey kala don ka NF railway Maligong, the Kishna commercial, economic, but physical viability jong railway line of Guwahati Shillong. Kadon kata project report ko la khamstem ne boleh try kameka. Boleh nginting to dakhar. Lomron dakhar ke tourism kania. ke jing kali bat ong try namar ba ka ILP le se ka wei ka jela ka ba kali tirel ka ma ban poe ka jela le se kumbuin ki orang pa ke ka ILP ke inline permit banai on strict movement bale ngiladon ka 6 schedule ngiladon ki laws ngiladon ki acts Magla Land Transfer Act ngiladon bon ki acts and regulations ki bangila unterkan bale nting to LP manta hai pe mungkin sin kimi ki kuar bi ki onki dengi jaka shlong bo khambun udakhar bani khasi te kai kadau yu kata